Ta nga don bad uwei u Bah Skur, uba dei tang ki, un kren na ka ktien Marong. Shi kyntien na ka ktien, kumno kane ka jatni ba la shet mynta ka jingïakhoi doh, to batai shi kyntien sait, dang ka bang ne, kam bang ne. Kren ktien Phui da. Jatni ai no. Une jatni dei dohkha. Une Sohkthang, Sohsaw, Sohmynken. U Rynsun ngi shet une. Bang ha poi nu. Bang. Bang nu da. Bang ah. Bat ju mar. Ta ka chet si ki nu. Te kumno phin long mo? Phi sngew kumno ka bang na, ka bang na kane jingshet Bhoi shane shapoh? Bang poi. Iste jing tip sap pun chet nu. Tip sap ra. Tang mut sha Umrleng, sha ki Marong kim nang ra mynshet kumne ma. Wei ar don hu bunang. Don hu bunang. Wei ar don poi bunang. Lai long ta kam ya don. Ya don na. Ngap tung lui. Ngap tung. Ta biang ma. Subang la kren ktien shnong Phui. Te nga ruh long phi la pynsngewtynnat ïa nga namar nga kwah kren ktien Phui da. Bunang re ban kren ktien Phui da ka daw kwah kren ktien Phui mlu mle. Ma. Mlu mla Phui. Mlu mla Phui. Mlu mla. Te ko un kai sha ïing Phui ruh ym ïoh por re te da la ïoh wan sha ïing Phui. Ine shet kumne khoi doh shapoh shnong Umrleng ma. Bang ba pun jur kthang. Bang ah, ai res ah. Sohthang ne, jur kthang ne. Sohbengon. Sohbengon kthang. Ha. So. Hadien ba la dep dih ïa kane ka law pani. Phi sngew kumno Bah Skur hadien shiteng kynta ba la dep dih ïa ka law pani? Ka subang palat. Hap dei shim biang soh ar kilon. Soh ar kilon. Soh ar kilon hap dei shim biang. Tha bor heh te. Ka biang. Ka biang, ka biang te ka doh ka chutney kumno? Chem chutney. Chet tang sik. Da na khoi doh beit da. Pynïoh beit ka doh khnang ban ïoh ban shim ïa ka law pani na poh Marngar. Kane wei law pani la ba ai paralok. Ba test kai long kumno, te ba mynta la test kai. U rah duwai paralok. U Kujal Marak, u rah ne. Te ngi la ïadih mynta. Ta ngi ïadih kane ka law pani. Ba ki kwah. Kane ka law pani ki shna tang da ong ba u thiat bad u khaw. Te mynta ngin ïadih kane, kane ka pan digest bha ïa ka kpoh jong phi kito ki bym lah leit pynkhana, dih kane ka digest bha ka kpoh jong phi. Tang ba phi dih bun ka kpoh jong phi kan at beit bhul. Ba ha kane ka khian ka don da u starch ba ki ong. Ba lah pynsngaid ïa phi da. Tang ba ym long ruh dih bun. Tang ïa kito ki briew kiba ym lah leit pynkhana, khynnah rit ne khynnah heh ruh long ym lei lei. Te mynta ngi ïadih ne ba shit palat, te ïadih khyndiat. Te kumno Bah Skur? Ka khoi doh ruh ka biang, te dohkha ruh ka biang. Don bad ne u Bah Skur Umrleng, te u dei u nongkhoi dohkha ba la pawnam ha thaiñ Ri Bhoi. Te kine dohkha ngi la ïoh. Ngi shet kawang shibit, shet do, shet kawang, shet ktang do, ktang siej. Te mynta ngi mad ba kane, kane dei ka first opening ba ngi dih mynta. Te ngi tan doh beit hane. Ki khakoi te dang khoi ei dang ai beit. Ngim kheiñ pisa ïa kine khakoi. Tang ba ngim kwah ïa kito nongtuh doh bad kiba pynburi supply ïa kito ngim kwah hynrei khoi beit kumne ym lei lei. Ba te mo. Pynïoh te jlang. Bah Skur. To, phi sngew kumno, kane ka law pani ka don jingktah ne em ïa phi? Phai shane la. Kane ka law pani ba ju shna hi da u khaw. Ym don ki kot khubor, ym don ki ki. Ïa ngi player sport donkam ban dih kane namar ba ka snam jong phi kan khlaiñ ne. Ka ïaid bha ne. Wow, la pynboh arpun.